Kador ba shnong omya menta kesngi kala penpau pat ba baki dekhot ke executive committee rengkat ki pat ba nong shong shnong ko omya ke la persha jur hadin bau acting CM ka hima melim ula pen kup bor biang ya uba tingkel bo phang bo un beteng ban long kum urang ba shnong ka shnong omya na kalyang ka executive committee kala penpau ru ya kene ka jing persha ba uba tingkel bo phang un beteng biang kum urang ba shnong lembat kita git khot ka executive committee ka ba ula jet hi klem ka jing tip jong ki pat ba haka ba kren menta kesngi u secretary ka shnong umyam uba S Marwin bat kuntup yau assistant rang ba shnong ba ai yau pniau lembat kid khon ba kuntup ya uba Charles Nongklau uba W Nongrum kum uriu pai ba kilaong bakini ke jingle usim ban shu ai bor biang ban beteng ye ka kamrang ba shnong ya uba tingkel bo phang klem da tip ki pai ba nong shong shnong kalong ka babakla namar kat kum ka riti ka dustur ban penkup bor ya unu urang ba shnong dei banda je pai ba da ki nong shong shnong kitei ki nong elam shnong kilapan pauru ha ka jing shisha ka samoy trekam uba tingkel bo phang ban long kum urang ba shnong kala de ban kut no na kalyang jong kitei ki nong elam kila kerpat jur ya ka ki HADC leng ba UEM ka ilaka ban shimkhia ya ka ni ka kam ban penchitom halo ka jing pen kai hukum u acting aim ka himamele bat kum joru ki kwa ban donno ka jingje temai yakin nong kit kam shnong bat ban long rang ba shnong kam dei karai jong ki riu shimet bat ka dei karai jong opai ba ha ka ba la da ki pai ba ki jet yano ru ka kam kan chai bat kanom dan jingthut nikta ya ka shong suk shong sain bat ka roi ka par jong ka shnong ka thau hi baro ka wei kila ban rap sama shnong ro jong shnong miam na so pa ba jing sul ngo ba jing so si hak ve de ba kene kam shnong miam ya ka jing le don bor ba jong sim Haba na desu konsel la hukum yu ban khot ya ba ma ka order palami kan nai tarik dong nai ba si ba khada bot pelong na ba po nai Desember musna balik rei us iem la pen khain ya ta hukum jong desu konsel ha ka ba la pen slam ro khot yu ya ta ba ha ba la ka ko pilang su kel bo phang te rei ka bang ngo i ba kami man ta order nus iem ba ong man nang ha ka press ko ni i ha ka santori bong ai bor biang ni ka hima melim yo tingkel kumurang mak snong kumyam ba penyat ni ka snong ko umyam de ka e ging e kalong ka ba waida hong to kalong bana mar ba sarkar tu bodong sarkar kim sha banyarum bun mriu nakara dong covid-19 tare bani pet bani sakhi kan ba kilat pathai bor bat ki media ni ba ha ka usning taun dorbar ka balong ko we snong ba he ka ba sanru snong kila banyarum ban jet ki nong kam ki sarman ni kiram ba snong bat kum ta ter ban i hom saung kharai ru kirang sidap jet bat ka district administration ni ka ai bori ka ai jingbet bangin pedlong yakini jingilang di bawah snong nomor ba kador ba snong ni dontang para snong along ini khle ba kibri no ba alo kiwi ki function kiwi festival kila banlong aba ya khle lang kibri no ba tetang bawah snong kam dari ni e ba tera disik administration ba kam kasha ki ai de jingbet dan rei kani bor khoi kri tang na kada ka jong ka jing pengkelain kam tip e kador program silinder ka bangin la mat su tu su kami nong snong jong ni snong yam ha ka ba ki kelain juga ini namang ni kum gibriu ni kwa ni kum ka executive committee jong ka dolbas nong miam nilayat da kalenti nilayat na us imrai nilayat ni poisus imlim habos imlim umlai e nila pois des konsel bad haba ka kam ta ka des konsel kumno uni im haba ka des konsel ka hukum ni ubun le da kumoi reu le da kompong pan te kani kalong ka jingkerpat ka mangkerpat mata des konsel ru ni sania ni dong ni sania kli sania scam house em ba hu em ilika ha ka bon penbek no ini kam bon sim yaki bunsim yaka action persya ini usim ini orang basnong jangan dikasih nong umiam ha ka ba kilapan khain yaka hukum juga ada konsel ka bolong ka khli du jong ka kompanya yaka isnong kam thau mani hange ha ka ni ka jingjang taun usim ru la pan khain ji bopun ki bor khoi bolong persya e kerti ki dostor ka jongi kajai penriu jongi khasi penar hoi wa di kom tang ni bu yang seksien ka jingker pan konsel maka somha man penbek no ham kloy kene kam jongan ni ha ka bade ni kam snong umiam ban na kaliang jongi nim priang kini ki khot ki bala jiet daun ni rom ba snong bala sujiet hi buthum hi ngam u ki brio ba song hayeng ru la thum kum kita ki khot ki bang nim tip meno thum bat ule meno ru te kani kalong bang man priang bang ila kren konsel menen ha ban kaliang yam ila ka ru om bakani kalong persya ya ka ai song ni mental di khot jong executive committee jong ka ba snong nyam pengkat ba ti rong ba ba penpau ka diskol ngo bang i ya ka kot kubor bo bala pemi ya ka absen terik benai bani kong ajar akuar bala ai bor biang us im ka mamlem yu ba tikel kumrong ba snong ban petul ni kam snong pengkat bat ki akuar mut ki kot executive thamai jong ka snong nyam te kane kalong ba bu kebu ka jing lengo ini ki executive committee pengkat di pai ba nong snong
ba kumno uni urang ba senang uni ubak tikul bukhang ule rekam abang perkhat sani bha ubak hidep ilak ba kani ka jingle rong ula sukhot ya kam jingalang tak hayeng rong Nah itu kan. but ula ulumi jingalang tangi kat tu kan ti breu ki ba mo ya hab jumut lane usunya dai but haba lawan kata rabuk tu kata jingalang ula penlong bat ula jetang para mati frame dan pagba sakhi bat kumta ni pagba ro sunang idap ka jingango juru ni executive committee ba kumno une breu ule ka ikan rakam frame da khat ka darba haji sha dara kwa ban jet ni kam sunang thmai haji sha ade ba khat ka darba karang ba pagba unjet khangrai menta ya ka kam frame le te ula pen do e babor ka tiar dong pagba kumno ban jet kita kinang ikam senang. Fungsi lala indalade bat ulali pensya syang sim uli banpan ya kesanat lane berkubur biang yau. Gamasulungo bakuno usim bahima melium ru udang alat udang ai buat iki berpenyak kam film dan kanorim. Nomor hajing sisya kabalong kodorbar pada kediban jet ikinang ikam senang kemai mendai usim lane udang basnong. Masulungo matahang de longba kumno urang ba senang jedhi dalade ya kita ki nang kam senang kumjo ba usim kumno pun ku buar ki klem da sakhi ki ba kadba ka district council jingsha kala permi ya hukum haka sithi balapha haka khnai tere bana Disember ba yo usim lem ba udi ban penlong no ya ka darbar apa umnyam Hause udah usia meliam belalek mana kumpang, barulah permi pembanda kau ke hukum, barulah aibor biang ya urang basnong, ya ubah tinggal bupang benlong umur basnong, padik tadi aku armut di dekat. Ya kane kalau kai ke bah ulah lekon bor, bah mula an pujang ni kunci executive committee, bat ikerpa aku yakin lagi aku armut, hakaba kat bampat itu hikipat ba nemla menteri kami nak yang ka executive committee nemla menteri yang kan ka jingle ka dongki bat ka jingle dong dong basnong akhirnya tray rano kam basnong lagi orang ba yang basnong ba dia tray kam kipor bamsua ya ba ngai ba ngasno ha ba ngai shrum seneng rap jing sulungo rangkat kato kan pai ba nung senong ba ngai ba ngasno ya ba Uni orang buat senang, usujiat ya kita nungkit kamu haying jongno rajongno, om hak dorbar jong ipai ba, te nga semua ban ba kita punya solusi boleh ibu khot dak dorbar, ke ayu ibu khot dak dorbar, tengi kumkin di senang, lada mau hak ne hapok hak dorbar mat ipai ba, lada mau ki ipai ba ki mon biang ngin hetrelang, om tang manga ki bobun kin hetrelang. Nari khodak hakmat pai ba gain boleh bisule kum tu jar hing jongno ban khot ban bu ite nong git kam kum urang ba snong ubadani ki ubat sungsu uba trekam mo ingin kalong ina jing pahbi kai nga habang kendu ki kato kan nga keli ki ba kalong kum tase yang kalong ka ngilong sangkum ki adhok ka kam judon kum kata ka adhok ban ban subu adhok mo lada ni kum ki pai ba ni mia ya banjir kalau kawa sungsi kalau terekam kawa duko kemudian te ngai kuntu ya kitu ginong syajit lu bahkan ka dur bagi pedang bagi ni terekam kan klam ka jing jit jong pai ba te ngatharai om ndesu gibru ki badang be kidi gibru ki lanang lastat hi te kide ban perkhat kan nam ta kasnong ka thau nam ta babun balang tengah tang gini gintin hi ngam doni ngakentu itu kiba syajid ru baginda perkhat bahagai nang nis khmat om bagin sia le lamui ram tham te kum du yang ni rumah sinong hiru bondaya da kalenti ko basai kum ha ga dorbar mu da khot da dorbar bulun bala da pai ba dang mon biang sesin ngaban ya ne bala pai ba mon biang uni kum mau kum tau nong urang ba sinong ban tre ga kam mo in num sungai hi kata ndai ha ga basai ka ba yu kan ndai ha ga bari mo suang no jit hing jongno te kata ga ba ni kum nong susnong le ki rirong ba ngim la e wan pliang tang kita hi kata artinya terus yang lain dong ning dengan itu yang mereka
hadir kadang gayo ila ai dengan sing ujur persya ikene ga ba lami atau kot kubur mau kuat apa absen trek ni benar ni kong ya ka ba lajit ikni ginang kit kami bertemai jangan ada bos nong umyam lam kajing lum la ni kajing khot ka ba ni belong ki kuat ladap Kumta kumban jing ujol kumbadak jing ujol ni lali ai ni ka sithi ba iam badan beram ni iam ilaka ilong ba in sapet ya kai badan kam na kumta ni ka kam song jong ni ba kam tam ru in sa khat ba sa pan ni jing pensan ni em himam lem ala ka ni ka ham thì kumta ya ini bol diskursen bahkan le orang kam ba nang ba ki kam senang ko ka senang umyong nang biar baik biar